Kublai भी बारो की viewers खंतम की नौकरशन जो उसिल वा official देखने का वीडियो ngan sngo ngan batai biang epi hakwa dei ban ki khobor lai kam snga ba kani ka dei ka khobor lai kam ka ba kongsan ba ha ka ba ka dei ka training first no ka ben kong ka dei ka training ka dei ka apprenticeship program ka dei ka ba I training shwa but hadin ba phila dep ya ka training phila ban join ha ki ne ki kam ki ba ensa peni hapo kani ke department jong ka MBDA recruitment arajar apun riu namar hadin ba phila de ban training piha ban lej ban trai hapo kani ke department but piha bro ban lej sha kinong kendong but kani ka MBADA recruitment kadi ka department ka ba ensa polite pa ba ya kini ki post ba fer ki don da ki totally ki post hak ba piha ban long ki bala koloi ban lej sha kinong kendong mo kadi kata kakam ka ba ngan sabatai pi ban hakapor ba pile ya ka training ru hadin ba pila de ban register lane ban apply ya kini ki post apprenticeship piha ban don ya ka personal lane ka individual laptop ka laptop kidi ban don namar kan sadon shwa ka training apprenticeship program ka ba long tang lai banai te hadin kata ba pila de training sala ban join ya kam ba sala ban train mo te hapo ka training ru kin IAP ya ka stipend lani kata ka jingsiu lani ka nongsingi ka bangi la ban ong ak tin kasi isngam ha ka apprenticeship program ka badai jong ka MBDA recruitment ar jara riu ko khod online application ya gitu ki candidates ki badon jingmut bat ki bakwa ban apply nang tai kini ki post ka ban kong ka badai jong finance procedures ka don hadu khalai tili ki seats mo khalai tili ki post ban ka apprenticeship program kan don shwa tang lai banai mo tang lai banai ka course nangta karta nadu khat pra hadu sau po san snem khat pra hadu sau san snem ban ka salary hapdeng katika apprenticeship program ka de lai banai pinyo new hajar tangka shibnai hajar tangka shibnai pinyo ya ka stipend ka qualification namta katika finance procedure post kan de ya kino ki candidates ki blap dep ya ka graduate lane postgraduate mo kabaar pada kadi ka geographical information geographical information system kadon lightly ki post ban kaneru ka apprenticeship program training kan day tang live na bat karta kan day khatpra hadu sau po san snem karta ma bat ka salary lani ka stipend simila banong hap padeng kani ka apprenticeship program ka day nyo hajar namta kani ka post geographical information system but ka qualifications kan day ki master in geoinformatics mo kiba la pendep ya ka master in geoinformatics la ban apply namta kani ka post namar hadin ba kila de ban le ya ka apprenticeship kisala pisa la ban join hai ki kam ni pila ro ban apply de ki way pedi ki kam namar ba pila yo e ketika apprenticeship certificate ro ketika ba kongsan bha kenika apprenticeship program di lada pimpat yo kamisino ko ki kun samla le nakumta kenika apprenticeship program tang lai banai hoi pihak ban late show fields pihak ban late ginong gendong kinde be hapo ka state Meghalaya hapo khasi jantia bad garo tang ba buat nam snow ya kata mo namar boleh hadin ba pila det ya kenika apprenticeship program pio ka certificate lada pihak ban tri hang toru kin sa posting ya pi ada pi kwa ban tri no security di department lada don ki post pi pila ban apply ban join security ru kalong di kunju mo but kelas date nang benta ban apply ki post khat henry utali hapo ka MBDA recruitment apprenticeship program ajar arpun riu kan de hadu ka lightrik banai balai lene banai march ar hajar arpun riu di lada pikwa subha ban klik ya ka link ka bang bu po description box ban kan ong epi let check cyber bajan jong pi ong ye ki bangi kwa ban apply na ko benta kani ka apprenticeship program mo let check cyber bajan jong pi
namar dapi le hang te po cyber ila tip kumno ban pen apply ye phi ti tang kata hi hakbe de bat gani ka khubor light kam ti hoi nga bun kam ngam lap ban hikai ye phi kumno ban le andre lada tang ye lade nganang kumno bangan apply hande ngan ong ye phi subhama ngan la ban hikai ye phi kumno ban le lamba ka mobile phones andre ngan ong ye phi le gi cyber namar ki don ki cyber ki parlo ki baterai ki cyber computer mo le ki ong ye ki ba ban apply lem na ka banta kini ki post ki ba ngala de ban pen sengau shapi tang kata hi ki jingkar pa junga nagleng junga usilwa official shapi ki pai ba lane shapi paro ki kun samla ki bawat kam wat jam le shibun ban ya ke e ka bangala ngan hikai be mo ya ke e ka banga sngau bangala ngan hikai be namar kam dei ka basuk mo namar kin kam bun jinit bun jenat ku ba ong tin ka si rila da dei ki ba kham suk ngan hikai be na mobile phone ho long lut na dong shidong long lut nang ba mobile phone dei nga ngala le bun tili gini ki online application te ban hikai phi na ka mobile phone man nga don tang wi ar tili ki gmails te ka siam jin jare nga henry ban create secret yo gmails ru kam long ka basuk nga mobile phone rila dei na pc kan suk ba ban apply na marble ban shina da ki spa da ki hajar tali ki email address ru la mo tang kata hi ki jing pensai na kaliang jeng au silwa official sepi te namar kata ngalong ki wanung plate ban lai ban share shi ki parlo ki jong pi yo la se ki parlo ki jong pi ru ki kwa na ko banta ban apply lem ya kum kini ki jat kam bat kwi ru ki kam ki bangala de ban upload te ngonong pi suggestion le cha ki cyber bajan jong ban lada don ki department lani lada don ki pus ki ba sup ban hikai te ngan yarab be pi ban hikai lamba mobile phone kublai shibon